uba la kyrkhu ïa ka balang ka jong U Khrist hangne hapoh Mawlai. Da ka jingai ei jong U Blei bad ka jingkyrkhu jong U Trai, ïa kaba ka balang ka la pynïeng ha khmat jong ngi lang baroh ïa uwei na pdeng ki bangeit, u long khun samla jong ka balang, ban shim ïa ka lyngkor bad ka jingkit kaba khia namar ka kam ka jingshakri ktien Blei. Nga ai khublei ïa ki bangeit baroh kiba don ha ka por mynta. Sngewbha ïa ka jingkyrkhu jong U Blei ha kaba sdang jong kine ki bynta jong ka jingïaid lynti. Ngi kynmaw ïa U Jisu uba la wan ban seng ïa la ka jong ka balang. Bad uba ong, halor une u mawsiang ngan tei ïa ka balang jong nga, bad ka khyrdop kjok kan ym lah ban leh pyrshah ïa ka. Te halor kata ka bynta ruh U Jisu u la jied ïa la ki jong ki briew, u la pynkyrpang ïa ki namar kane ka kam jong ka jingshakri ktien Blei. Bad haduh kane ka sngi ka mynta ngi ainguh ïa U Blei ba ka balang ka jong U Khrist hangne hapoh Mawlai ka la ïoh ban pynïeng ïa u shakri jong U Blei ha kane ka khyllipmat bad ka por ka mynta. U Jisu uba U Trai jong ngi, u Nongpynim jong ngi, uba la ai noh ïa la ka jong ka bynta ka snam jong u ban saitkhuid ïa ngi ki briew. U la ong ïa ki ktien kiba tip ha ka ktien nongwei kum ka Great Commission, lane ka jingphah kaba khraw ka jong U Jisu. Ïa kane ka Great Commission U Jisu u kren ïa ka dei ynda haba u la dep jop ïa u Soitan ïa ka pop bad ka jingïap. Nga mut ban ong, ynda haba U Jisu u la dep ban mih noh na u lum jingtep, u la ai ka Great Commission ha la ki jong ki shakri jong u. U ong ïa ki ktien kumne: To khie da leit noh ma phi, to pynlong synran ïa ki bynriew baroh, to pynbaptis ïa ki ha ka kyrteng ka jong U Kpa, bad ka jong U Khun, bad ka jong U Mynsiem Bakhuid. Da hikai ïa ki ban sumar ïa kiei kiei baroh kiba la hukum ha phi. U Trai jong ngi U Jisu u la phah ïa ka jingphah bakhraw ba ka kamram jong ka balang ka dei ban pyndep ruh ïa kane ka Great Commission kaba U Trai u buh ha ki bangeit jong U Blei baroh. Kumta haba ngi phai ha ka jingïadei jong U Trai bad u shakri jong u Isaïah, ha ka kitab Isaïah ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 8, ka ktien jong U Blei ka ong kumne: U Isaïah u ong, nga la ïohsngew ïa ka jingsawa na U Trai, ba u ong, ngan phah ïano bad uei u ban leit na bynta jong ngi? Te u Isaïah u ong, te nga la ong, nga hangne, to phah ïa nga, A Trai. U Isaïah u la ïohsngew ïa ka sur, u ong, nga hangne, to phah ïa nga, A Trai. Kumta nga khot ïa i Ronald Khymdeit, uba long uba ïeit jong U Trai, ba U Blei u la ai ïa ka jingsiewspah ka snam jong u, U Jisu Khrist. Ïa kaba i la ngeit ha U Jisu Khrist U Trai, ba la dep ban pyndep ruh ïa kata ka jingplie na ka bynta ban shakri ktien Blei ha ka jingïaid lynti ka jong i. Ka don kane ka jingkylli na ka liang ka jong nga ïa i Ronald Khymdeit. Sngewbha ban shim bad ban jubab ha khmat lang jong ki bangeit baroh. Ma phi u Ronald Khymdeit, hato phi la duwai bad pyrkhat bha ban shim ïa ka jingkitkhlieh ha kaban ïalap ïa ka ktien jong U Blei? Ainguh ïa U Blei namar ka jingpyrkhat jong i Ronald Khymdeit. Hato la pynkhih ïa phi, ym na ka daw ka kyrdan ne ka jingmyntoi pyrthei, hynrei da ka jingïeit Blei bad ka jinglen lade, ha kaba phi la thrang ban pynburom tang ïa ka kyrteng ka jong U Trai jong phi U Jisu Khrist? Nga la thrang, sir. La ïohsngew ïa ka jubab na i Ronald. Nangta ka ktien jong U Trai ïa ka ong kylli biang ka ong kumne: Hato phin ïatrei ryngkat bad ka balang ban tei ïa ka met ka jong U Khrist, ban pynkhreh ïa ki briew jong U Blei na ka bynta ka jingshakri ktien Blei? Hooid, ryngkat bad ka balang. Sa kawei ka jingkylli: Hato phin im ka jingim jong ka jingïeit bad ka jingsuk ha la ka jong ka ïing ka sem jong phi, ha ka imlang ka sahlang, ha kaba phin khring ïa kiwei pat sha U Khrist da ka jingim bad ka nuksa babha jong phi? Ngan im ka jingim kaba Ngin khring ïa kiwei, ngin phah sha ka balang. Ïohsngew ïa ka bynta na i. Nangta ngin ïoh ban buh shuh shuh ïa ka bynta. Te kumta, kumba phi la kular ban shim ïa kane ka lyngkor ka jong U Khrist, bad ban shim ruh ïa kane ka jingkitkhlieh ban pynïaid ïa ka gospel ka jong U Trai. Kumta, nga u shatri jong U Trai Jisu Khrist, nga ïawer lang ïa ki pastor, ki elder, ki missionary bad ki deacon jong ka balang ba kin wan lang shakhmat ha kaba ngin ïa buh ïa ka kti jong ka jingduwai na ka bynta i Roland Khyndaid ha kane ka bynta ban pynskhem ïa kane ka kam ka jingshakri ktien Blei. Nga ïawer lang ki shakri U Trai, ïa wan lang shakhmat. Ïa shuwa ba ki shakri jong U Trai kin buh lang ïa ka kti jong ka jingduwai na ka bynta shakri jong U Blei ba jem hangne khmat, ban aiti sha U Trai kum ka dak jong ka jingbuh ka kti na ka bynta jong i. Ha kane ka por mynta ngan pule ïa ka ktien jong U Blei, kaba long ka ktien ka jingkyrkhu na ka bynta ka jong i Roland Khyndaid, la aiti sha U Trai na ka bynta ka jingim jong i, ban ïasnoh ha ka bynta jong ka jingshakri ïa ka ktien ka jong U Trai. Na ka shithi kaba u Paul u thoh sha u Timothy u ong kumne. Tad ynda ngan wan, to men minot ban pule, bad ha kaba kyntu, bad kaba hikai. Wat lyndet ïa ka jingai kaba la ai ha me, ïa kaba la ai ha me da ka jingkyrkhu lypa, lem bad kaba buh kti jong u Presbytery. Nangta ka ong ka ktien jong U Blei, to pyrshang smat ban aiti lade ba la pdiang hun ha U Blei kum u nongtrei uba ym donkam ban lehraiñ, bad uba ïasam beit ïa ka ktien jong ka jingshisha. Ngin ïa buh lang ha ka por mynta ka jingduwai. Ngin ïa kner lang ka kti na ka bynta, ïa buh lang ha U Trai ka jingduwai. A me U Blei uba u Kpa jong ngi uba ha bneng. Jisu, ngi don kumne ha kane ka jingsop jong kane ka por ka bynta, A Blei. A Trai, na ka bynta, A Trai, ïa u Roland Khyndaid, A Trai, ïa ba la aiti lade, A Trai Jisu, na ka bynta kane ka kam jong ka jingshakri ktien Blei. Ko Trai Jisu, me uba sdang ïa ka kam babha ha ka longrynïeng ka manrynïeng ka jong i Roland. Me keiñ U Blei u ïohi ïa ka jingim jong i. Me U Blei u ïohsngew ïa i, A Trai. Me U Blei u la pynkhie pat ïa i na kane ka jingïaid lynti, A Trai Jisu. Ba u la ai bor ïa i, A Trai Jisu, A Trai, ban leit, A Trai, ïa shajan jong i, ban kynduh ruh, A Trai Jisu, ha ka jingïasnoh kaba jan eh, A Trai Jisu, A Trai. Me keiñ Jisu uba sdang ïa ki kam babha, uba jied ïa ki briew ki jong me, A Blei. Ngan ai ka bor ïa ki pynsleh ka jong me na ka bynta ka jong i Roland Khyndaid, A Trai Jisu. Ko Trai, ha kane ka por ka mynta, ha ka kyrteng ka jong me U Jisu Khrist, ko Trai, ha ka kyrteng kaba la sleh ka jong me, A Trai Jisu, Trai, men shimti, A Trai Jisu, Trai, ban pynkup bor naduh kane ka sngi shakhmat, Blei, ïa ka jingim ka jong u Roland, Trai, ïa ban long, A Trai Jisu, shakri uba im u jong me, A Trai, uba ïasaid, A Trai, ïa na ka bynta ka lynti ka tyngkha ka jong me, A Trai Jisu. Pynsleh, A Trai, ïa ha ka longrynïeng ka manrynïeng ka jong i, da ka jingpynsleh ka jong U Blei ka jong me, A Trai. Ïalam da ka jingïalam Blei ka jong me. Long me u diengduh, u shangduh, ban kyrshan, Blei, ïa ka jingïaid lynti ka jong u Roland, A Trai Jisu, Trai. Ko Pa, A Trai, shimti, A Trai. Sngew ïa ka jingduwai ki shakri jong me, A Blei, kiba aiti lem, A Trai Jisu, Trai, ban buh ïa ka kti, A Trai Jisu, Trai, ka jingïasnoh, Blei, ka kti, A Trai, jong ka jingpynkyntang, A Blei, na ka bynta kane ka por ka mynta. Sngew ïa ka bynta baroh. Ai bor na ka jong ka balang, A Trai Jisu. Pynsleh ka jingpynsleh Blei ka jong me. Ïalam me, A Trai, jingïalam Blei ka jong me, A Trai. Ba i Roland, A Trai Jisu, kin long u shakri ba dap da u Mynsiem jong me, ba dap da ka jingstad ka jong me, A Blei. Ban pynkup bor ïa ka jingim jong i, A Trai, da ka jingpynkup bor ka jong Blei ka jong me, A Trai. Shimti ïa i, A Trai Jisu, bad ka longrynïeng ka manrynïeng jong i, A Trai Jisu. Pynkup ïa i jingkup bor ka jong me, A Trai. Ïalam ïa ka lawei ka jong i, A Trai, bad pynsleh, A Trai Jisu. Ai ba na ka longrynïeng ka manrynïeng Na ka imlang ka sahlang, A Trai. Na ka longbriew ka manbriew, la jan ïaroh na Blei. Yn ïohi, A Trai, bad ïoh mad ïa ka gospel ba thiang bad kaba hun ka jong me ko Jisu. Ai ba ka longbriew manbriew ka jong ngi, A Blei, kan long, A Trai, ka longbriew manbriew, A Trai, kaba dap da U Mynsiem Bakhuid jong me, A Blei. Ba ka jingpynsleh jong me kan long ruh, A Trai, kaba wei u phrai hapoh jong ngi, A Trai Jisu. Ba ngin long kumba ong ka ktien jong me, u nongtrei uba ym lehraiñ, uba rah ïa ka gospel ka jong me, bad ba kloi, A Trai, ban ïathuh shibun pat, A Trai, ïa ka kyrteng bakhuid badonbor ka jong me. Sngewbha ïa kata baroh. Ha ka kyrteng ka jong me, U Jisu Khrist U Trai, ngi buh, ngi duwai, ngi pan, A Trai. Naduh mynta bad shaduh ki bymjukut ki bymjukut, ka jingpynsleh ka jong me kan long halor u khun jong me. Mynta ha ka kyrteng Jisu ngi duwai. Amen. U Blei un kyrkhu ïa phi baroh. Ba ai ka jingaiñ. Pyneng ka jingpule ka jong nga. Hynrei dei U Blei uba stad, uba la ïalam kti ïa nga, uba la ai ïa nga ka bor jingstad ka jong u, haduh ba nga lah ban pyndep ka jingpule ka jong nga tad haduh ka sngi kaba mynta. Kaba ar, ai khublei ïa ka balang baroh kawei, naduh ki rangbah, ki longkmie, ki samla, kiba la ïakyrshan ïa nga ha ka por ïa kaba nga dang mih na ïing ban leit ha ki jaka kiba nga pule. Khublei kyrkhu ka jingim ka jong phi ba phi la ïakyrshan ïa nga ha baroh ki liang, naduh sdang haduh ba kut, tad haduh ka sngi kaba mynta. To Blei un kyrkhu ka jingim ka jong phi baroh. Bad ai khublei ruh ïa ki meikha, panak, pasan, kiba ha ïing ha sem baroh khoit, kiba la ïakyrshan ïa nga ha ka por kaba nga don ha ka jingpule, ba nga mih na ïing. Ki la pyni ïa nga shibun ki jingeh kaba nga ïaid kam ka jong U Blei. Hynrei dei da ka jingïarap ka jong phi, ka jingkyrkhu ka jong phi, nga la lah ban pyndep ïa ka jingpule ka jong nga tad haduh ka sngi mynta. Bad ai khublei ïa phi iwei iwei baroh ki para bangeit ha kane ka sngi mynta, ïa ki nongryngkat ka jong phi. To Blei un kyrkhu ka jingim ka jong phi ïa kaba phi la pynshngaiñ ha kane ka sngi kaba mynta. Dei da ka jingryngkat ka jong phi ba kane ka jingshakri ka jong ngi ha kane ka sngi ka long ba shongshit shongshngaiñ. To Blei un kyrkhu lyngba kane ka ktien, kata ka burom ka jong u. Khublei shibun.